Ka jingïashuk shit bad shongkun ha ka lympung ïalehkai ñiah kali off-roader kaba dei ha ki khlaw ki btap kaba la pynïaid da ka Ahor lane kata ka Adventure Hynñiewtrep Off-roader kaba la pynlong hapoh ka Kharsati Bejop Park kaba don hapoh Umthap, Ri Bhoi District. Bad kane ka lympung ïalehkai kaba hynriew lane ka sien kaba hynriew kaba la pynlong da kane ka Ahor bad kaba la sdang naduh ka 10 tarik u Risaw bad pynkut hynnin ka sngi ka 12 tarik u Risaw kaba dei ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Bad shuh shuh ha kane ka jingïalehkai sport da ki kali la ïoh ban wan ïashim bynta da kiba bun kiba dei na kiwei pat ki jylla hapoh jong ka ri India bad kiba napoh jong ka jylla ruh kumjuh. Bad ha kane ka lympung ïalehkai ha kaba kut ki nongjop kin ïoh ruh ïa ka song pisa ha ryngkat bad ki trophy. Bad ha kane ka program la long kongsan da u Bah Paul Lyngdoh uba dei u Myntri jong ka tnat tourism lane ha ki kam jngohkai pyrthei. Bad shuh shuh u Bah Paul uba long u kongsan haba ai jingkren ha kane ka program u la ong ba ka sorkar jong ka jylla kan ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka kynhun halor kane ka kam. Kaba long ruh shi bynta ban kyntiew shuh shuh ïa kum kine ki jait lympung ïalehkai kiba long ruh shi bynta kum ka sport. Bad u la ong ruh ba ïa kane ka jingïalehkai ban pynrung noh hapoh jong ka almanak jong ka tnat tourism hapoh jong ka jylla. La pynsngew paidbah u Bah Paul ha kane ka jingïalang haba kren sha ki paidbah hynnin ka sngi ka 12 tarik u Risaw 2024 kaba dei ka lympung ïakop ñiah kali kaba dei ha ki khlaw bad ki btap. Bad ïa kane ka kynhun Ahor la ïoh ban ïalam khmat kum u President da i Bah Damian Umdor, i Bah Ferdinand Jahrin kum u Secretary bad kiwei kiwei kiba dei ki dkhot jong katei ka kynhun kiba la ïoh ban ïadon ryngkat lem ha katei ka sngi. Ka Deputy Chief Minister na Orissa ka la wan ban attend kum ka Chief Guest ha Shillong. Te nga sngew ba initiative ka jong ki khamtam la ïaid mynta 6 snem, ka donkam ïa ka jingkyrshan, ïa ka support, ïa ka patronage jong ka department ka jong ngi, ka Department of Tourism. Te nga ngeit ba ki nongïalam, ki promoters jong kane ka event ruh ki sngewthuh ba ka department ka jong ngi, tourism, ka la ïadon bynta lypa. Na kata ka daw nga peit ïa ki shirt jong ki ruh, ka logo jong ka Meghalaya Tourism ka la don lypa. Wat la ki ong ki pat ïoh ei haduh kane ka por. Te na kaba kongsan, kaba nyngkong ka long ba nga kwah ban ïa phi ba naduh kane ka snem ngin ai ïa ka financial support na ka liang ka sorkar Meghalaya, ka Department of Tourism. Bad ïa kane ka amount ngan sa pynthikna ba kin lah ban sanction da la dep kaba kut jong kane ka shuti puja kaba mynta. Kaba ar bad kaba kham kongsan ka long ba ngin fit in, ngin ïoh ïa ka jaka slot na ka bynta jong phi ha ka tourism calendar jong ka. Te kaba kham kongsan ka jingkyntu jong nga kaba nga sngewtynnat, ka long ban ïohsngew ruh na phi ba kane ka long no littering, no trash, we left behind, phin ym pynjaboh, phin ym pynjaboh ïa ka sawdong sawkut. Kane ka dei kaei kaba ngi ong ïa ka responsible tourism. Te ka ïahap dur bha bad ka concept ka jong ngi kaba ngi la buh ha ka tourism policy, ba ki tourist kiba wan hangne ki dei ban dei ki briew kiba long responsible. Ki lai ki category. Kaba nyngkong ki stock kiba mut non modification, kaba wan na ka company kumta hi original. Ba ar ki dei semi modified, ka mut ki shah ban modify mano mano, kiba khadduh pat ki dei ki pro modified. Te ngi la pynleh ïa kane ka jinglehkai sa mynta la hynriew sien, kane ka dei ka sien kaba hynriew. Te ngi kyrmen ba ngin lah ruh ban leh, ngin nang ïai leh ïa kane ka rukom lehkai da ka jingïarap jong phi. Nga kyrmen ka jingpynlait por jong phi mynta ka sngi, nga tharai ka dei ba phi ruh phi kwah ban ïarap ïa ngi ïa kane ka rukom lehkai kaba kham phylla hangne. Ka lei ka jinglehkai ruh ka long ki sport, ki donkam ki tiar kiba biang, hynrei ha kajuh ka por phi donkam ruh ïa ban nang kumno ban pyndonkam ïa kito ki tiar. Ka long ki sport hi, te ki dei ruh kaei kaei kaba long kaba itynnad, kaba ki paidbah ruh ki shongshit. Te ngan shu ïathuh ïa phi hangne, ngi don kine ki participants ki wan na Kerala, ki don na Assam. Te mynshuwa ki wan na Sikkim, ki wan na poh Arunachal, namar mynta u snem kim lait. Te ki nongpeitkai ki wan na kylleng kylleng, te ki bun kiba ring video, kiba leh YouTube, ki poh Facebook, ka circulate bha kane ka jinglehkai jong ngi. Te ka spread, te wat ki nongpeitkai ruh, lada ngi shu antad 4000, 5000 shi sngi, lai sngi ka mut 15 lak 20,000 ki poi ki nongpeitkai. Te ka dei kaei kaei kaba ki briew ki wan, ki sngewtynnat, bad kawei ka long ba ngim ju khrong bai ruh, ki nongpeitkai ki lah ban wan free. Te katba ngi ïoh ka jingïarap na ka government ne na ka sponsors, ngi ai kylla sha ki nonglehkai da kaba pynheh ïa ka prize, ne ba pynbiang ki bam, ki dih, ki facilities, ki toilet, ki bathroom. Bad sa kawei ruh, ngi ïathuh ba ka motto jong ngi mynta u snem ka long no trash behind. Ka mut katba dang bun mynta ki pynjaboh mo sa ki kata. Tang ba ngin ai ïa phi ïa ka jingkitkhlieh ba naduh lashai, na shisngi da la dep ka jinglehkai, kan ym don ka jingjaboh ha kane ka jaka. Kata ka dei kawei ka motto ba ngi buh mynta u snem. Te ki paidbah ruh kyrpad shisien, wat ïa bret pathar namar ngi don ki dustbin shitu shitu. Wat bret pathar ïa ki bitor, ïa kito ki plastic kwai, ïa ki plastic sheets. Te long ngin ïaleh ban nangne shakhmat, ngin long kiba pynkhuid pyndeh ïa ka jingkhuid jong ka mariang. Khublei shibun.